Hapadeng kedur khmat bapu samerki bat kejing silur kum keriu kentai Naribhoi district Marway klaim kejing yo jing kersan kalatur lecong syathan hakmat kerdop ke sekretariat man berngem ban chong syajen it klaim bu por kat ba ka sorkar kampat snai ke surok nongpo dan sonapur kabala jot menta lakasan teli kisnam kane kolong kami kabala tip kerteng ke kong bindas im kabadai nak snong maulong nong tulu kathan dan menta ke siteng singi kan reutrik jelil ka sedang ke jingshong syathan klaim bu por kane kolong kami kalara rude haringkat ke plakat man syong syajen it hakmat ke sekretariat Kam hadin hakmat ke kerdop sekretariat asya pen kendriano ya kene kolong kami syedin ke parking lot additional sekretariat kebadai ke parking baju syong syak tangan katkum kene ke plakat bakane kolong kami kelara latho nga ke bindas siem ngawan bandawa ya ke hok upat ba nak benta ke surok nongpo dan senapur ke baka sorkar kampat ai ngan syong syak tangan haban dayap hakmat ke sekretariat habakeli kelong kelapan long yaka banmi marway namar omdon bekersan patwatla kadon lo nongmi khmat ubadai shibah yeng henry kelapan tip halor kene uklem ai kono ke jubab yakne kong bindas katkum kejingnya thu hapakawan ban syong syatngan kikun jongka kisngosi bat kimsya bat kikhanglat yaka manle syong syatngan henry kampen sengap nomor kadai kadau ba juki patba kathan man kejing mentoy ki patba kabakale nak menta kabahai kelaban rap Bala pelong yang ban wan poi hang ne has berriat nak benta ban chin ya kadai karai ban syat ngan kalong halor ke jing dua jonga hakitu ki media ki bala dem nak benta usurok nongpo dan sonapur hai na kalian jonga ngala naduka khatsau dari jong banai ne ngala dia ban mi sha kan media nak benta ki jing ya ki jungi ki te ki than ki dong ki basa syate baro ngala pentip ngala ong ban ngala ya ngale mi hero hagi hapo PWD office ro ngala bebek ni adin mangala yo ya ka shiti na audisi te ngala le hang te ro long yo ya kata jing shai ka ba tikna na kata kadau ka ba dang pen bitar susu yang banga shim no ya kane karai ban shim ya kane ka senjam ban wan shot ngan claim de bupor em haka kanyo dari jong benai mi ngalapan ya ke permission nang ni na polisi henry na kalian jong ki claim ai ya ke permission ki ai penbanding ada ke city ban ai jing pensyai halor ba hadu kan no ke jing ya linti jong ketiga skim na kabanta ke jing ya dei batu surang tina kalian jong nga claim pan ya ke jing pensyai kam dei hiru ka kamram jong ka paj ba ban pan ya ke jing pensyai halor jong kita ki skim na kabanta ki surang lani na banta ki no kinoru nga dei tangari paj ba Ndre ka banga nga kuwa ban wan syakmat tolong ba nadu bas dang ala kren ya ki media ru banga nga wan bit bandawa yo surok baka dei ban kidei ban pensiunan yo surok jengi kata gede ke jeng dawa ke jonga ngampan jeng pensyai ngapan surok kata bas dang omdon mano ba jeng mud yang ban sim ya kene ke senjam ke bayat ban wan dawa yo surok na ka sorkar omdon ru ki prolog jonga ki bayat kren ni ki banga ngapan ban ya wan Christian lang ban nga klempan jing Christian nang no ban nga klem wat pralok nang no ban wan sakmat na kabenta ban sim ya kene karai ban syatan ni ka jing kwa jonga kolong ba namar ba kade ke jing kendu jing e jonga hi marway na kata kada long banga kwa hi ban sim marway ya kene ke issue ngam kwa ban don mat ban no nga kwa ban sim marway namar ba nga dala dia ngalamat ye kijing yo le sekiwe ki mat kijing en ki banga ngayo i kalong ba kaju ngi mat ye kijing e tang bana marba ladangi don shipeu ngut ngi don shipeu tli ki mensim ladangi don san peu ngut ngi don san peu jat ki mensim hala gajong perkat te yo le se kani ka plan gajonga ka jinne ga jin tumu gajonga ladangi ye don shibun ngut yo le se ka prano ka pulon ma shiteng lenti ngam kwa bakan long kumta kum bangala kren na du basdang kum tangan le hadu bandakut kata dei garai ke jonga kata ke dei kaplan ke jonga bangawan marwe hangnya
nakaliang jonga ngaklem lek ut ngaklem lek nam hagano gano ka department sarkar Hendre hadin bangila syakular beg nagasnem na weusnem dagi peu snem ha ki MLA jungi ki baper lakan nongut chu ki MLA jungi ki la le ki MDC ki nomit mat ki ba job ro ki ba rem ro ki kren ya kaju hinga kanten nakabanta ute usurang hadin bangila syakular thong nagapor kala penlong yang ngaban mi syakmat ken nakabanta bandawa ya kahok namarngi ki pajba ru ngasngeu bangadon kahok ngagapajba ngadon kahok bandawa ya usurang namar ka surok hi kadai ka bangi hingi don kam lang bara badri uspa baduk badbik badkam baro ki bringi don kam ne ya ka surok tepu diangi ki babik ki baduk ki barit ki baria yangi ki pajba ki pathet but yangi ki pajba bale ki penbor yangi ban tep but nreda ki la jopat de bale ki kular thok yangi kata ka ba penlong yang ate ka ba pen lengo yang ba ka ba penditar yang long habangi ki pajba ngi don ko hok ban tebut tingi don ro ko hok ban dawa ya ka jing don kam jungi ya ki jing e jungi ka sarkar ka dei ban pen ngab ya ki jing dawa ki jungi menta katem la dei u ba meral bon sim nakaliang jong aswa bangan mi sakmat aswa bangan sim ya kan ya karai ngala pentip nengkong hauhi ngala tek di message ngaklem phone ngatek di message namar man kapor ngi ya tek sa di message mo ngi dei bahaya ngasam dia ngatek di message him dei page nya kata message jo ngap page ha nadu bos dang shwa bangan ni ha ka kasal tari ngala pentip nengkong yu dia uklem jubab yang uklem ong yang ba khile jero uklem ong naile jero uklem ong tena kata ka daulong ba upej ya ka message nga upej ngayo i bo pej namar ngatek hawas dia ngayo i ba ulap pe jaga message tang ba uklem juba pat dia ba uklem ong yang ba khile chakmat kitur chakmat lan ya wat le uklem ong yang ta ga daulong si baji hadin ba men setiap ngatek si baji tanga mi na nayi ngale na surok dan kan nga ai na ni ko sila jule tu demi nagalian jonga ngaku ban pentip syapi kipat ba baro bakam dei ka kamram jonga bangan le jakan du ya minister ba dei pe ya kan ya tenat PWD kam dei ka benta jonga bangan dang le jakren batu kam dei ka benta jonga kam dei ka kam jonga bangan le wat syai halor jong surok jong ka surok tina kalian jonga te ngam tip hadu kan no kala ya kindrei nga ngai ya bisa kaman hadin bangala ya syakman ngala ai ka jing tho hang ni posisi tiba kalian jongki kila pentip yang kalian jongga departemen kila pentip yang ba kila kala ya kene ke skim ki ong ba kila dep function ke surang bat ngin sa khot tendar hang ta pleng ngasu tho ba ki de ki kentin thok sudah kat ki de ki bangila dep yo sngew hakis ni ki por ki bala lek no ki de ki kentin ki baki shoot thok ki shoot jeler sudah na kata kadau kadang penditar susu yang akum kalong kemi na kata kadau ngawan na syakmat ban sim ya kene karai banwan syat tangan hang ni klem da bupor kat no kan nos nya ngaklem bupor kat baka sarkar tempat ai ban pensina ya ga suro ka jungi ngangan syong bajang ne lada ki be nang ne hano hang no ba ki pha ang tangan le syong tang bangan syong adu baka sarkar kan pensina ya ka suro ka ni am lele lada selap lada sni ngara ka we ga syatri dasni ru da mid ru ngan syong baj lada ki don ki bawan kersian yang lada kim don ru ngamar we ngan syong baj kat san snem tambe la kala sniu lot kara atau kisah itu nih pi kami dalam sangsaran ne habaya kran pat kata ngapat pau ka jin susi na kaliang ki kun ki jonga ki don ka jin susi habang ami na ying ki khut jonga kiam ki ong ba mei ngim sngola ban pet ya ka kami lada pipin de syak ngan ni kun ngi yabam hayeng tena kaliang jungi longem sngow la ban pet na kaliang jungi para ki jonga na kaliang jong ime jonga baro ki bayeng sem jonga bangashi me kene ke isu ki yam ki asusi hendrei nga ong ka ka babhatam ngan le na ka bantau pai ba ka banga ngala ngan persyang nga ong betang kata kerman bajing dawa pi ka orang mah ho ai to ko blai subon kajing kit bok kit riang ka jong phi na ka banta kajing dawa ka jonga na ka banta ka hok jong pai ba ubabun balang dei tang na ka than ka dong ka jongi
Henry ngakwa ba hang ne kane ke isu ka banga ngami sakmat ka long ban kersutia ya ka sorkar MDA tu na ka banta bakam don syu ka roy ka par hapo ka jela ka bai ke jungi na kata ka daw nga yang hang ne nga yang bet na ka banta baro ka jela hi baro ka wei ba ka sorkar ka dei ban pet lem na ka banta ka jingdon kam jungi kum ki paj ba kum ya ki surok ki umbam umdi kata ka dei ke jingkwa ka jonga na ka banta ka bha kam nyat na banta ka jing mentoi lang jong paj ba na kata ka daw hi ba penlong yang bangan sim ya kan ya ka sin jamban wan shat ngan hang ne